Takasi ka apnu tarik unailu ajabsan kahima sora kala sedang ya ka thma persya ya jabo barok kawai kahima da ka baplaj pajba ya ka clean and safe sora campaign habakran hakan ka sengi haka jingrang hamau kedok ba polong do kum kongsan laong ba ka sora kalong kum u kaleng wial de pei jong ka kam jengok kai haka jela haka jinglong menteri jong u hakini as nem steng ka tanat tourism ka amang Sispa khatway kul kempat kentup sa atli ki 5-star hotel kiman supply ya kawok ada sien. Uba pol ong babun sen ban keno ban kedau kti ya ki wei kalong ke basuk bat don kam tang ke wei ke kti. Handai ka don kam pat atli kti ban thap ban penmi sa jing sawa. Waya ro ya hima sora ka ba sim ya ke sen jam ban pelong ya sora ka bakhoi ke basingan ya kinong wan kai. Ong ru ba ka jing job ka kam jingok kai kam dei na u marwei handai kadai na kipat ba ai ka jinya trelang kum ka kanhon nama ba ka jinya trelang kadai ushabi jong ka jingjob noroi batubit ha sting ubarwai marwai solo artist kiong habala kali u kumno melong successful melong berjob kat ni kumu solo artist kumu noroi marwai wong ngam dei solo artist halendet jonga kadon ka kenhun bat wat ubara ya ka gitar jonga udai shibenta naka jingjob jonga nak kadau ngasko kani ni ski ka ba insa kan mau kadai ka lenong ka ba thamai ka ba ka sora ka plie bat kalam lenti ya ki wei pat ki snong ki wei pat ki hima Nomor 8 i dah nuksa kumno kata kajian tri rengkat nadu ki volunteers ki bandon ha ki tourist site nadu ki try jong ki homestay bat ki hotel nadu ki nong sensyar jong ki hima nadu ki nong mikmat pajba ngiawan rengkat ngi kabain ngi sundok lang ya ki jingklan lala ki jong nyamtra bat karendia klayo ya ke GI tagging hapo jong kini ki asnem siteng ka pertai kala itu yangi Brian Adams ula deng ula tawa daga rendia jongi uit siran ula taw ke video ke jongu ke jingroi ke jongu Sapphire ka ba ka Boss Smith ka Pau Ahmad rengkat kinong diso halenti apa selo lada ya kini ka kabu ngim sim ban penon kam ya ka bahatam lano ngin le kata ai na kata kau ngin yai terengkat ngan yai don bat pi haki sing don kam haki por waro bat ngan penting kena ba kini ki jing persiang jongi ngin energize ngin penuh lang hakawe ke lendi kerang ba kajing pabrio kat kajing internet jong keri seorang kadai pan palang ru hakikam kajing tray bat kajing seksi kijong la kijong ki benta nak ki position la kijong kaba makana tadi lada goalkeeper utap hi ya gol chagol jong kata tegalakot kata ketimu Dengan kuat, panai kulai, ya ke jingjob jong ke tourism hani hasora. Balar ngapet, ya ke ni ke sektor. Nganong bahabangi rung hanong po, ila rung hakap haloriye. Shen pensei ke textiles hub. Kawai ni kibat bit bat kibat itenak tam hakari India hanong po endang ipoy umya kalau ongkum ke persentiu ha pelau ye ipoy ha shalong ipoy ha nengpei bat ngin lapoy ha sora ilapoy sendon ha lumir tpei jong ka tourism Takwa mengni penting kena
bangin connect kini ki kamera barok klang ba ka lingwer pe ka long ka berhem ka pas ai ka ba ai jing shai bat ba ai jing kerman ka balong sustainable klapen i ba menta ngimde shu tangki nong persian ngimde shu ki amateurs ngila de ki professional but bagi ngila ban handle ya kene industry ya kene sektor kum ki professional ngam don jing atatin ba ka state ke jongi inam tren tang sha pangka jing jong ka yo kam yo jam hendrai ka perthai ke de ban tipi ka perthai ke de ban yu i ya ka jing jerngam ya ka jing thiang ya ka jing isongkun ya ka jing habriu ya ka jing lempoin jong kari ke jongi banle ya kata iwei pa iwei na phi ni don kam ba phin long ki brand ambassador ni kan ya ka jing khoi ni la dei lupa ka jat unriu ka bela khoi kumno hasitelenti ni baklano pat ko poi kene ka ba darung haki office sarkar hap tho wat bia hangni wat ta shun hangni ya tuju ubrio hakdi wat pada bala let hing jongno ngala le arung kat ni tligi stong kat ni tligi yeng ampat lap ke yeng jongno ka bong wat bia hangni lani wat ta shun hangni balai bahabu kita ki notice tang ya office sarkar ka shong api panwat ya ke juba bab chibun ya ka por ka sarkar tingin ong gubno kijing ka criticism kijing sha keno ngingat lut hi boro stang ba duna uslap tempat keno ya sarkar bani basan tan gaski lak nang ta tu boro khai hi ga bakal air ke jong sarkar henry kenmau kadon kam tang kawai ka syeprak ti tik kawai ka syeprak ti ban kedau syabaro badai nak ini de nak dau jong me de dau jong pa ter henry kadon kam ar terligi ti ban pemi jing sawa ban trei ban binot ban tsf dan kam ar terligi kijat ban syukeno ban syukento deka biang hi kuba peni mentan ha tu skit mo ha juk mobile menta shong ha jintia bat lau wilor kiat sekento ke sarkar ke bapumni ke sarkar ke bapumtai dengan sotonat kini ki initiative ki banglishim hakini ki asnem shiteng kila pentikna ya ke jingwan jong ke investment hasora kaba tang na ki scheme kiba ngilang sudah bag sanction kila poi sispa khatwei crore klem da khen sagi artli ki 5-star hotel kiba thamai kiba garang sa menta setang bangin ai ya ka work order balai klaban kli balai ba ni invest baka sarkar ke invest kat ne ka poi syaka ju ka ba gaskit mentan ka pedi ban lai na ka jing red nyut pathar ban lai na penju bo ya ka marian ni don kam ya ka ka bangi ong high value low volume tourism high value low volume tourism kabamut bangi don kam shipaungut kibriyo kibala ban pelut man marmarsan pawajar banya ars pangut kibadan bat kibala ban pelut marmar sispa tengka namar kitu kidai kibadile ban syong hasurok ban syong petrol pom ban penjaklia syarum bat seneng ra kasduf nayeng ra upan nayeng
seorang hadu lada kita hitung chips buat di le ya kata ke strategi nak kata kulong ngin penting kena ba ngi upskill ngi kentiu ya ke experience yang ke tourism bat ban le ya kata ka don kam ya ka jinge trai rengkat